Marwei nga lynga ang nimenta bapidan syachai nangamenta kumno kenyan yo palat lynga bangan yo kynduh iaphi bai jngai aku bai jngai kat nong ngoling api sanam ta jong phi bai bapi dan jngai nanga phim tip se kat nong ngoling banga kwah ban kynduh no iaphi menta hynrei man kamit man khasi shuh ngakan mau betang iaphi haki por mangadon ringkat tang bat phi nokti ngakaduk it tang iaphi hi banga khmi lenti na duk ni kong kisi hynrei menta nglajngai na phi ngakwah ban kynduh biang iaphi menta ngampa bangan du iaphi nga ibit tang iaphi tos ngo tu se yang banga e da shisha kum umau lenai bapi la ayanga kum tangan ringan bu hapok mensem ka junga itu ijanga kumbanga e iaphi kumbanga la kola iaphi nadu ningkong kisi ai bakajing ijonga kan ye ne baro serta hadu bakot kisi oba e jonga Marwei nga lynga ang nimenta bapidan syachai nangamenta kumno kenyan yo palat lynga bangan yo kynduh iaphi bai jngai hey aku bai jngai na ikingan yo kelak bernuan kynduh iaphi menta hynrei kiding pencang kikir saudang yang bangat tiba pila trang bapila kwah bani ino yang menta hynrei bun sin ngajau umat nam tajong phi bai bangam yo kalak bernuan kynduh iaphi ngapang ka mensim na menta jong phi bai ngalak long kumba pen sosi iaphi ko bai jngai bai ngakan mau iaphi